ya u virus ru tieng ya ketika ru tieng sakat nuken ini empungnya ai ketika covid khat kendai kanoy kun persya ya kini ke kelam Kinong yelam bagi dekhot jong kaseng hinyo trap youth council jong ka right nongtung circle kilami shakhmat ban penram jur halor ka jingkran jong MLA ka mahoti constituency uba dasakhet bha lamare ha kini ki khndiat sngi lengba kilat pathai khubor habai dei bat ki benta ki ba shakhapot jong ka jilla ki ba markha ba ka jilla asam dagaba kilo ong ba ka jingkran jong tu MLA kalalong ka ba bakla shibun kaba ka te ka jingkran jong tu MLA kala pelong ka ba kenok penban lani penrem ki briu jong kite ki thain khapot jong ka jella susu kila penrem jurru ya ka jingkran jong ki katu kat ni ki riurang ba ki balong ki nong kersan jong tu MLA ki ba kan thup lang yus im raj nong tung ka ba kila kran henen kasngi ha ka artarik unailar lengba kilat pathai khubor da ka ba kilo ong ba ka jingkran kite ki riurang ba kadai ka bala syukran penkesan yu tu MLA ka ba imat kite ki riurang ba kila syukran kelam datib lani ti bnia bha halor kate ka benta bat kila dawaru yau teu MLA bau dei ban panma halor kate ka jingkran ka ba bakla ka jong u ka bal khata bat pensngorem ye ki pai ba babon ki ba shaki thain khapur Agame kapor na kaliang jong ka HYC bai nongtung circle kabadan sa kate ki thain jong ki disputed area insim kane kalat ka kabu ban komen halor kijingmi kijingkren jong u MLA jong ka mahti constituency uba dasket bahala mare alor kajing tenno jong u ya ipat ba nong song snang jong kate ka thain khaput abai I ya kijingkren jong u kilat thai kubor ka uong ba kamdei 100% kajing bakla jong ka sarkar Assam lane ka sarkar Meghalaya ya kijingken at kibami hakite thain khaput pulong ba kijingkan at hakite kithan kaput jong border area disputed area kadai nakadaw jong ipai nong song jong kito hikithan pe misukwa manbu kijingkli ya u MLA bahato nakaliang jong ukum uno ikmat ula kren da kijing tip nia an em ya kine kikintin kiba ula penmi hakilat thai kubor namar katum kajing yoi ba kajing lap jangi kiba bun hi wat kipai nong song snang kiba keleng ga bri uhnya terap kisaki ba ki I ba kijing mi hi kijing klumar hapo kithan kapot kadai hi na kijing le donbor jong ki sarkar Assam bat ki pulit jongka te nakaliang jungi kumban chupun pau khendiat ba kipai ba jong kathan kapot bunsin ki kendu kiman kajing e ki baharukom kisha pendu kisha kini ya ki Jakaputa kisha pendu ya ki jingthung jingkep jengki bat wat ya ki skim ki bawan na ka sarkar Meghalaya ru bunsin kirang basnong ki kendu jinge aba pentrei ya skim baper ki bawan na po ka sarkar Meghalaya aba wat ya ki skim jang ka sarkar Meghalaya kirang punthut kirang dawa wat ki pisaru te kumno umne u MLA unur bonong ba kadai kijing bakla kajing le hi jong kite kipat ba ni aba kren ju ka pundu mensim ya kipat ba nong song snong ha ka jaka bakin singan rei kitang du mensim susu bat kinang dan susu kajing sir bakung unong mikmat ubadai u banpej ya ka sup ka san jong ki ukren penban ba kum kite kitin ya haba phai kindiat ya kajing kren jong uba Jonas Shadap ubadai unong persyan jong u MLA ngesio le rang bani I ba kirang ba ki bolong kumapi ki kren bi imat kim sutu pareng ya kijing kren jong u te na kaliang jongi kerpat ya pi kum kirang ba jong kate kathan ba pin da perkhat bha da peit bha ya kijing e ki ba ki pai nong song snang ki badan hakte ki than ki ya kendu ki kermen scam ba pi kirang ba pinum kren kulmar pinum le kulmar tang nakadaw ba pide unong persyan jong u ndai pide banwat banti pnia ya kijing sisa la kijing kran jong u kadai sisa ka babakla ne ka badai te nakaliang jungi kaseng ni airu kijing persyan hakaju kopor ya kesenjuk
jong kiseng rangba snong ki badan apo ke border area ya kajing dawa jong ki ba UMLA ude ban panma mardor bat nakaliang jong iru ni dawa ba UMLA ude ban panma mardor ya kita gijing keren ba kta mat yong ya pai nong song snong jong ka thain kaput